kane ka jaka ba ngi shu ai ka jingshakri. Kane ka jaka la khot ka ïing mane Cathedral of Praise. Ka dang jong ka story kumno ba ngi poi ha kane ka jaka. Mar ba shah de Nexa showroom, ngi don ki hangne ha jong lum. Bad ka long ka jingïaseng Bible study man la ka sngi Balang ha ka por 5:30 janmiet. Bad ha ka sngi U Blei pat ka long ka jingïaseng lang paidbah, ba ka long ka por jong ka jingïaroh jingmane U Trai, jingai ka jinghikai na ka ktien jong U Blei. Bad ha jong ka por, ka por ruh kiba pang ba shitom, ba ñion ba khrong, ba donkam ka ñionkam, ba kin wan sha kane ka jaka ban ïoh ka jingduwai. Te kynmaw ba ha ka sngi Balang 5:30 janmiet. Bad nangta ha ka sngi U Blei ka long 17:30 mynstep. Te kane ka jaka ngan kynmaw biang ka dei hapoh ka Mawlai Nongkwar, Block 13. Bad phi wan shane phi pat tip kane ka jaka, nangta hapoh ka Bhanrih petrol pump, pynïaid shuh shuh da ka kjat, kan shim por, kan dei por, da kali ba tang 1 minit, ne 1 minit duna, 1 minit tam la poi. Te ka don ka Nexa showroom hangtai, bad mas poi Nexa showroom, nangta phi la i peit hangne ha jrong lum, ka don ka ïing mane kaba ngi khot ka jingpynpaw jong U Blei, Cathedral of Praise. Te ngi kwah ïa phi ba phin sngewthuh ba ngi don ka jingkhia ha ka ktien jong U Blei, ban hikai ha kine ki sngi, ym tang ba ngin shu ïoh ïa ka Bible study. Hooid, kaba bha ba ïoh ka Bible study, ba ngi ïoh ban ïatei ïa ka ktien jong U Blei, ban ai ïa ka ktien U Blei na bynta ki bangeit. Hynrei dang shu kut tang ka jingai ba bangeit kin shu ïoh shu ïoh, ïoh shu ïoh, khlem pat don kata ka jingsngewthuh pat kumno ba kin ai ïa kaei ba ki la ïoh sha kiwei pat ki briew kiba donkam ïa ka ktien jong U Trai. Donkam kum ka jingpynim, donkam ka jingpynkhiah, donkam ka jingpynshlur jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, donkam ka jingpyllait ha ka ktien U Trai Jisu na ki jingmlei mynsiem bapher bapher. Phi ba ka ri jong ngi, ka jaitbynriew jong ngi, khamtam ngi la ngop lut ha ka kiad, ki drugs, ki khalai, ki jait ki jait, nangta ki kam ba bymman ngi ha ki khubor, ki khubor ba ngi ïohsngew man la ka por ruh ka pynsngewkhia. Bad kumta donkam kine ki briew kiban leit, haba U Blei u ïalam ïa ki, la ki trei hapoh office, ki long khynnah skul, khynnah college, ki long hapoh university, ki trei kam business la ka jong ka jong ka jingtrei, kano kano ruh ki lah ban long ki sakhi jong U Trai Jisu Khrist. Bad ki lah ban long ki khynnah samai, kiba la san kyrta, la rangbah, long kumne la ka par, shong ïew shong hat, dei shane shatai, shong ïing shong sem ruh, ki lah ban ïohsngew ka jinghikai ka ktien jong U Blei, ba ki lah ban leh ei, ban ïasyllok, ban ïatei ïa ki briew ne ki sngi, ba kin ïoh ka jingpynim, kin ïoh ka jingpynkhiah, kin ïoh ka jingpyllait na mynsiem baroh, kin ïoh ka jingpyndap da ka bor Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Te na kata ka daw ngi pynlong ïa ka Bible study ha kane ka jaka, 5:30 janmiet man la ka sngi Balang. Te kumba la ong mynne, ha ka sngi U Blei pat, ha ka por 17:30 mynstep, ngi pynlong ïa ka jingïaseng hangne, ka jingïaroh, ka jingmane U Trai, ki ong ka praise and worship na phareng. Nangta ngi don ka jinghikai ka ktien jong U Blei. Te ngi duwai kiba pang ba shitom, ba ñion, kiba khraw, kiba wan na kano ka jaka, na kano ka jingngeit ruh, ki wan ban ïohsngew ka ktien jong U Blei, ba kin ïohsngew ïa ka bor, ka jingpynim, ka jingpynkhiah, ka jingpyllait jong U Trai Jisu Khrist. Te phi lait por, kynmaw ïa kine ki por ba nga ïathuh, kata kiba lah ban ïoh ïa kane ka jaka. Kane ka jaka ngan pynkynmaw biang sa shisien, ka don hapoh kane ka Lynti GS Road hi, Block 13 jong ka Mawlai Nongkwar, ba ngi hangne ha jrong lum. Ïa la sngewbha phi sha jingïaseng ngi pynlong hangne, bad ha kane ka jaka phi ïohsngew ïa kane ka khubor mynta, te buh kyrpang hapoh jingmut phi ïa kine ki program ngi don hangne ha ka sngi Balang, 5:30 ka Bible study, hikai ïa ka Bible, nangta de ha ka sngi U Blei hapoh 11:30 mynstep, ïa ka jingïaseng ïaroh mane U Trai, praise and worship, nangta ka jinghikai ka ktien jong U Blei, ba ka Bible ka ong phi ïohsngew ka ktien jong U Blei, ka ktien U Blei kan pyllait ïa phi. U Jisu u ong, "When you know the truth, the truth shall set you free." Te jingshisha kan pyllait ïa phi. Te kata u ong ha ka Gospel Ïoannis ngi pule, ka lynnong ba 8 dkhot 32. Nangta Gospel Ïoannis 17 lynnong 17 dkhot, haba u duwai U Trai Jisu, u ong ha U Kpa, u ong, shaphang ka jingshisha, ba ka jingshisha dei ka ktien ka jong U Blei keiñ. Ba ngi ïohsngew jingshisha kan pyllait ïa ngi. Ba kam ka ktien jong U Blei shi ban ai ban pyllait ki briew, ki jingshah teh shikhum ba bun rukom, ba long jingpang jong ngi, ka pop, ka mynsiem, har rukom ki ban jia ha ka ri jong ngi. Donkam ki briew ki ban sngewthuh ïa ka bor ka jingduwai. Ngin duwai, ngin ïasaid ka ri. Bible, Mynsiem Bakhuid jong U Blei kan wan ha ka ri jong ngi. Ngin i U Blei u ktah ki briew ha ki jaka bapher bapher, ki ïoh jingpynim U Trai, ïoh bakla ka bor U Trai. Ba la ngop hano ka jingmlei mynsiem, ki ïoh jingpyllait. Kum nga ruh ba ngop bha mynshuwa ïa u kum testimony, nga la ngop ki kiad, la ngop ki drugs, la ngop bun ki kiei kiba U Blei u la sei la khlieh ba ka long kumne ba nga long da ïa u Trai. Kata nga wei shisien na kata ka daw nga sngewkhia ïa kine kiba nga la ngop ïa ki baroh kwar ba kin ïoh ka jingpynlait na U Trai, ki kwah jingpynlait bapli kan ïa ka lynti dei. Don nangne ngi kwah ban pynmih ki briew kiban long ki sakhi ban ïathuh ïa ka khubor babha ba don ka lad lynti ban ïoh ka jingpynlait ïa kiba la ngop ïa ki baroh kwar. Ba juh ka por kiba la ngop ïa ki baroh ki lah ban wan ïa jaka ruh ïa sngewthuh ktien jong U Blei bad nangta ban ïoh ka jingpynlait lyngba ka jingduwai ka jingïaroh ïa mane U Trai ba ngi shakri ba ngi don ban ai da ka burom jong U Blei. To hangne phi don hangne hapoh sor ïasuk ne ka khubor kaba bha ka shnong Kyndong ka kynmaw ïa kine ki sngi long jingïaseng ha ka sngi Balang san shiteng janmiet hangne bad ha ka sngi U Blei hynriew shiteng mynstep. To U Blei kyrkhu ïa phi. Nga duwai U Blei nang kyrkhu shuh shuh ïa phi ha ka jingim jong phi ba man la ka sngi U Blei nang kyrkhu ïa phi, nang ïarap ai bor ïa phi, ai bor ïa phi, nang long ki sakhi ki atiar jong U Blei nang burom jong u hi. Ha ka kyrteng U Trai Jisu Khrist. Amen bad amen.